Ka jing bathai hapo ka party do yong hamen sngat hakathan thangsko East Giant Hills. Kala shimbiang ye ka jing im jong wei ubriu bat ka balakin tia we ka jing don jong baro ki bayam shaka arfu prangon. Kani kalawan long hadien ba wei pat unong pre bela ti do yong ubakirting uraju tamang badan hapdeng ka jing shak sumar hapo Negrims Hospital. Ula klat no namar ka jim saw ha ka kendai trik rampang ha ka por henriu arpwe janmiet ong Superintendent of Police ka district Vikash Kumar. Kani ka jing bathai hapo ka te ka party do yong be an kala jia ha ka santrik rampang ha mensengat thangsko kabalapan long ye kinhun ay jingarap nak NDRF, SDRF, Special Rescue Team, SRT, Pulit bat ki board district bakin beteng ha kabaya day bat ki kam ay jingarap haduk menta. Umintri rang ba kajala u Conrad ke sangma ula hukum bantung da ka judicial inquiry ban penlong ye ka jing to ke thalor kani ka jingja kenang ban lap iki daw ki balam sha kani ka jing bethai hapo kani ka par doyong bat ban le da ka bating e ya ki badan kti. Kaying Kashri Meghalaya High Court kelapan pau ka jingsu kya ka bajur halor kani ka jingja bat halor ka kamti doyong be an ka badang yai beteng ha ka jala ha ka ba kala batha e ki bor badai pen ban shimik sen jam ban khanglat ya kani ka kambe an. Na kalyang Deputy Commissioner but Superintendent of Police ka East Giant Hills ru kilalet hajar hakmat ka ying Kashri ha ka baya day bat kani ka jingja. Syuk ki prangut ki waipat ki balangat ha ka jingman saw ha kani ka jingja kidang don ha pedeng ka jing syak sumar ha ki hospital ba per.